Shakri
Medei the Shisha, O Blei Balawan Long Rio, O Muwei Nagi, Agi Eke Baro, Like Not Dan Nagapop, Yero Yamiku Jisu, Melayap Alor Katinkna, Bansil Spa Yagi, Banpalite Jagi, Nagibor Jogi Jingdom, Nagabor Jogu Soitan, Nagabor Jogapop, Nagabor Jogi Jingpan, Baki Jingjem Rio Baro, O Jisu, Dotonu David, there's no talk Shaikrar, Johnny, but a jing snow to Apura. Johnny Shillong Rio Johnny, a yen ban yaron yami, a yen ban ainam yami, a yen ban snow yami, like a benta born ki born ki Snem, Ibamela I, a jayen Jonah, born ki Jonah, Ibay pa Jonah, a yen kusem Jonah. Blei born to try. Blei born to try. Israel yana. Shillong to Jisu. Yagi Jimpang Baro. Yagi Jimtanjar Baro. Yagi Sok Men Siem. Joki Jinker Pool. Adi Jingen Jonah. And they're on Yami to try. Jonah. Yabamela I. Hallelujah. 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 They're on your drive. They're on your drive. Gloria. Gloria. Hosanna. Hosanna. And they're on your me, Jesus. And they're on your me, Jesus. Hallelujah. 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 They're on your drive. They're on your drive. They're on your drive. They're on your drive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. You're on your drive and sing Jonah. Gloria, Gloria, Gloria. Naya Mejisu. Naya Roya Mikopam. Naya Roya Mikopam. Naya Roya Mimensim. Naya Jonah. Gloria, Gloria, Gloria. Gloria, Gloria, Gloria. Bo hau neu sham. Kiblawan na dugasien kabanengkong, adugasien kabapram mendagasni. O try chisun shashkor ki jingdwai chompi baro. Giba pilabo hau neu sham hakanipol. O try chisun na duai karapang ni kabentang kibabon kibapang jingdwai parabo nakabalang. Ang kadruya pi banya duai lang nakabentang chonga. Shakri jong try benang laban tre shirem nakabriso wain ke jomu. Manakabentai padar sakayus. Nakabentai ki Lyngdoh baro jong kaperte kamtam ke jylla Niam ba Shillong. Manakabentai Bishop elect Reverend Father Wilbert Marway hagani upor ki duai lang ki jar ki dono ki jongi. Kolk pa bakoy, meo baklen kano kahak jonga melachit yanga. Nakabenta ka chingalong kawe, bad ka chinglong Lyngdoh bam chukot chong ukres jong me. Bad nakabenta ka ching Shakri kabalang jong me. Jo ay bangalong unong yala bashirhem. Henry over Jemno Jonka Gospel. Bye bye and Shem Bangalong. Unong Penyai Bahok Yikiching Maya Chong Min. Dao Try Chong Yu Chisu Kresu Kon Chong Min. O Bayem Barvasen Shah Renkad Bad Min. Archdiocese along Kaway Joman Siem Bakon. Owe you blame,
yo I baya ko the la tha ba tin Blei ku pora ka jingai ka long ka dong dum chung ki ya ki la ker men ban yo ka jing su ti kana ya ki bum la yo bi mà đó cái chính nghệ thì điều là điều đang là cái điều chủ Don rain God but peace. Rain God but peace. Jing pule the gospel but could get to Matthias. Ujisu la khod iki khalangot kisenran jangu badula ay ki kabor ban peno ya ki men simba man badan pen koy baro da ki jingpang bad ki jing trail bad ki jing trail kini ki kerteng ki khalangot ki apostol ki baningkong u Simon yau la khod Petrus badiu para jangu u Andreas u Jacob Padu para jongo u Ioannes ikon u Zebedi u Philip padu Bartholomeus u Thomas u Matthias u nongkrong Kardana u Jacob u kon u Alphaeus bad u Thesius u Simon u Rangba Igri padu Judas Iscariot u Baladino ya u Jesu la pa yakini ki khat arngot da baptha kumni wan lek akano kathain chantil ne kano kashnong Samaria henrei philek wa ki khonang brod ki blaja jong kaying Israel khilek batoyalap kahima ublei karajan to pen ko ki jingpang pen em ki bayap pen kho ki basa nyang lengkot beno ki ksoi Hilayo Piru Pidei Ban Ai Wathep Sia Nerupa Nepisa Tingka Hakisai Pan Jampi Watra Pla Badaba Pileng Jingleng Lemne Atli Kisopti Lemne Kijuti Lemne Udingdo Naba Kadeya Unong Trey Banyo Ya Kajingbam Aba Pipoya Kanongba Ne Kanong Re Toa dia ubreo uba pila bansyania batosa badu ado bapendami na kata kejata haba piro magano kayeng todaong kajing sok hapi nada kiba hayeng kilong kiba bet kajing kerku jampi kansa balada kimlong kiba bet kajing kerku kabang pai biang syapi balada don kayeng ne kasnong Kabam priang saubha ne pisha syukur ya pi mino nakata kajaka patken ter wadi ukum na kikijat jangpi ngaong api haga kher kasni ublei ukhamle jam ya kasudam bat komora ban ya kita kibreu jong kata kashnam The gospel jong utrai Palsa ke sengkli ira puli keteng ke jong Blei ban pensngo hangi wei pai wei Japan ke jingjit ke bakar pang jong Blei leng bau pon jong Jesu lawan Shakri ke perteng Hakabau jit bat khot neng kong yagita ki khat arngot ki apostol bat kini ki khat arngot ki apostol ki wamo u la jit om bakin le yakalu kana kam ka wamo u kwa Henry tam ko wei ban pendep yakahima ke job le hakani ga sla per chei
Hakaba mo ulo on kilay batuyalam bakahima chong Blei kalachan. Katakaba mo kuwa kalon ban pen trao yakahima ke chong Blei. Hakil gisni election baro yalam baro ya canvas shapan lagajong ka party. Ban pen trao ban pen bon yaki member ban yo board syakata ka party jongki bagyo yaki jingjo. Uji su kalam artatin abola wan Shakri ka perteru ula yalap yakata ka hima jong Blei. Naba ka hima jong Blei kamdei kilong kiwa kahima jong Blei kamdei ka geography jong kita kipot kisam enrei kahima jong Blei kadei ka donot jong kibangay bat ka donot yong kibriu kibashashkor yakaktien ka jomu mapibat mangaru idei kahima jong Blei kibadon harne mendagasni nakijaka kibachinay nakijaka kibagiwan magi baro nidei kahima ke jong Blei. Dekani kabau Jisu on kileng batto yalap bakahima jong Blei kalachan. Badnanta shushu ujisu kwa bagata kahima ke jongu kanlong barabor kahima jong ke jingsu kanlong dei banlong kahima kabadon tang ke jing bagi jing janjar bagita kibabut yaw Blei kibabot yaw Jisu kidai ban yoru yakajing kerku ban kajing ai nakadagadaw mo ula on to pen kot ya kibapang pen im ya kibaya pen ko ya kibasanyang lengkot beno ya kiksud kita kidagijing ai kibakerpang kibaw Jisu ai ki apostol ban ai kalian siya kita kipai jong Blei kibadon akahima ke jongu Jisu shem laong komaong kinong ki candidate lesi hakani kapor da pibot jangan sa ay madan football da pibot jangan sa ay community hall da pibot jangan ngan sa penbiang ki ne ki self help group jompi ba kumta ter don bon ki promises Akiba makiki kular ban ai kamtam hakani kapor election. Henry the people yagijing ai kiba kordor ki jong Blei kiba ho ai hakikat argot ki apostol ban sam shakitan ki dona kahima ke jong ilong ki bang mlak ban chi da kapisa ban pen kot kiba pang ban pen em kiba ya ban pen khoi kiba sanyang lingkot ban pe no yakiksoy kapisa kamla ban tiek yakini kapisa kamla ban yapeng ban kini kijing ai ke koridor ki jong Blei dan menin dan don bawan na Shillong manong padar duai lem se kali ke kon jona pek kali ke kon jona kabadang khatsan Snem kabadon haduk sau posan kiji menta kadon setang lai powe kiji Pekaba pek yakam isen bakala raiko shaba palat yilek shapo hospital kihong kabyang she is fit kabyang nadong shadong henry padar ban pek yaka ban pek keching isen ngapek ta kna khalsan Snem isen shisha ban pek yaka karaiko bakli karit bakki kami kahong kabam padar kabam bha kabam be bakka apatai jongkar kabyang bha Henry di Blei karai kho kumni. Don't give on kilik pap bek no. Don't give on oi mat la les niu kibriu. But ka kami ka on ngapat ngam ngek te padara kita. Tenga wan no shapi. Na do na Shillong ka lenti ka basniu ki wan sha sau semper menin janmi ki on padar sngo ha isnei ban duwaile. Pi kon men ko para beni kum kata lek te pi sha hospital. Lalek te pi sha kita ki x-ray ki scanning ki jing check baro khoi ki doktor ki ong she is fit mla ban chi te ka pisa kom ya kita te Henry ka kami ka bangen ka ong ngan ngen ha ke jing duai na ai di no ya ka kon jonga au Blei para kristan bagi kani ka dei ka bang u Jisu o ai
ya kita ki jing ai ke ba koridor ke ba ong ya pi ya ka ba ngimla ban ya pen ban ka pisa ba ya kita ka ba ngimla ban ya pen ban ka pisa ngim deu ban shim pisa hawa ngimla te ban ya pen ban ka pisa te kong no ngin shim pisa te snap ma pi hani u jisu ula ong kom ni pila yo piru to ai pila yo piru to ai but one non rak siar rak pisa ki sai pan jong pi nera pla ba yo pi tap ya ka re ka but pila yo piru to ai na ba wat shep jing ki nong tre ki le ban yo la ka ba nei le ban per khat ngare ban shim pisa ban yo bang ngare ban shim pisa bangan yo jing men joy ya kata ka ba om shem la ban chet da ka pisa om dei ru ban shim pisa menin lawan sa ka wei ka long kami ka ba lam yo khon rang ba jong ka ha ka ba kani ka long kami ka long presbyterian Tau Khor Presbyterian, ka Persar Presbyterian, Badnanta, ka Patuay na marba Rangba usyep tieng, nalu ka snibo hap na uding sok persyong. Wahap na uding sok persyong, bad imat ula ngat lengko ne ka no korkom la kendit, bad nalu ka taga sni usyep tieng be, no persyong marwe. Kacau payu ite ki beri kiwan ban kem yu kiwan rak na kawat kiwan bet yu ban pula daptang di jing smo syep tieng sudah. Nala duai artayo mensua dan ladap duai ngau wan syur la biang ni te mending kiwan biang ban ngakhan kan mau su no to da din de recall ngak kan mau biang la wan le briu te nang tam daladap duai sa sisien mending wakoi tenan tala jab duai te ka kami ka ai pisai na no long le ban shim le na mar go jisu on pila yo sa ai shim se patar pula koite shim jing small mo joni na ga yeng da sam bo la koi no pim long le na ga shim mangau sa pang biang ru na mar bang mate ban ya siu bat ka pisa mar ban ya pen bat ka pisa jisu le bong pio ai Teng om nore ban ship. Da pi ai ka si bangam duai te da pi ai silak rongom biang be. Da re ka si bangala duai te kam long re ka babahan bangan ship namar Jisu ula dek maham lupa. Te pi kon men ko para bagi de shisha kani ke jing khot ka bakar pang jo Blei ya ki khan arngot ki apostle kalong ke jing khot ka ba mla ban batai. Kani ke jing khot ka ba maya Hakaba kani ke jing khot ka doi aduk mentam hakikat to kadni ki ba Blei o pasiao ba utersat ya kani ke jing khot ka ba maya ba ka ba kerpan haki Lyngdoh ba khoi jo Blei haki nok sharai men siem ki ba mo la chin ba ya ki ba la khot ka ke jing maya ka ba magi ngimla reban mutur haki jing long briu joni kom ki briu ni snow ba kani ka kam ka ba mani ni bat kong ki Lyngdoh kani ka kam ka ba khoi ka kam ka ba kantang kani ka kam ka ba ru hatu kata but ni snow ru reality ba ni long de shisha ki bam bit ki bam fit but ki bam shong hotro but shim kong ni kani ka kam ka ba Blei ko aya gi na mar ka long ka ba but ni snow ru reality ba ni nom la ban lek ya kata Henry Gomba om ke gospel jong Matthias kalenom ka be shipom ha ke de khot ka ba khat khandai om pi what you kuslai sharia be hanga mangangar se don bring kat bati what ban gren nakabenta jong pi rugan se gren nakabenta jong pi ha ka bor ka ba pi den ban gren ngam se don manga ban Pensha yapi, ban hikai yapi, ban yalap yapi, but the board jo man same jo pa, un sa gren leng ba jo pi. The shisha ki por banidang long kena seminary ngaken mau, la boy hadoka theology, shwa ban rung sa ke Shillong, deacon ban kentang yagata ke jing kentang deacon, kala don ke jingale ka shirkei ba.
banongan ya chekmat dengan ya chedin ya chekmat ne pai din no lawara so to jing ka beskai ba banyak baroshi jingem na ke jingem bat komta la don ke jing pan frek la don ke retreat bat komta la don ke spiritual director ki bagat jegi bangin nom dei ban baglai ke jingem bagi don kam ban pen frek ba ban ngaken mau la lecture spiritual director we ki padar jesuit badon bangi hapo orients ke ko por but de jing ai men sim chou hai ka balala ban poi hadu kan ga sni governmental line polai Snem ngalong yu te padar sno e ha phi ban ya chakmat Shillong Lyngdoh te man perkhat ban ya chakmat kam dei ka besuk jing e hai ta ke jing e ka ban phai shakatyang phai shakamon phai shakmat phai shadin dan ki jing e sudan tham dam e ke jing e jong ki jing e marwe ke jing shong marwe ke jing ngai na ki bahayeng sen ke jing im kabalong a particular secluded na ke society na ki jing small ha jong ka perte ba kalong ki jing im ka be ke shisha henry une padar nga ken mau mula ong yakini what you shifting liu ya chakmat just one day at a time just one day at a time dan she seen haga she see ya chakmat what berkat bapin job yagi ar post Snem live post Snem she jing im jompi and may berkat tang ban job she see today menagasni pershan ban le ha menagasni lashan pershan ban le ha biang lashai bat kumta ya chakmat wanom shirtin da pidon ke jing khot men sim ubleng sayarap yapi bat shisham la jam chakmat hakani kalenti bat menagasni kadai katan ke jing da lai polai Snem ke jing Shakri yau Blei mula ai ke jing im jonga ban Shakri yau Blei bat ngaon yapi lan habang apek ke conscience jonga ngayo iba ngam shamale kai ngala Shakri yau Blei bat la let ke kam ke jongo Blei da shisha ka ba Blei ula ai bat ula om haba fi poi hanganu ka nomba ka nomre len ban rom haganu ka yen bam om ke jinsu haganu ka yen ker khoy ka ta ka yen balar don ke ba pdyang ye phi te pdyang ye ka ta ka ba maki ke ai ba ki both ma chong phi lada maki ki kan ta ke phi mi no na ka ta ka yen de shisha ke chingim Lyngdoh ngong ye phi don bon ki chinghe don bon ki breo ki ba ye but don ro bon ki breu ki ba persha don bon ki breu ki ba snoltenat but don ro bon ki breu ki ba shem ching e banya treila ten breu jisu haga gospel jo Matthews kalenon ka shipo ka de khat ka ba khat nyo la de ong pa to sumar hagalenti ya jompi naba en don ki breu ki man sabishar ya ki en sedon ki breu ke banyak persya ya pi en sedon ki skem ke ban sang yang sakit persya ya pi wa jutien na ka benta kita baro wa jutien na ba manga na pa ya pi ko ki lambrot ha plen ki suri ngon ya pi ki lai polai Snem jom ke Shillong Lyngdoh nga shem shibon de shishan ki experience sa ke chingem ki experience ke snow tenat ki experience ke snow sea ki experience ke do jin karman henry tang ko wei ka don kam kalong ban yaine kalong ke ka besuk ban stan kalong ka kam pinas dan ka subha henry ban yaine kalong ka ba hadu kata menes kini kisni mat men kini kisni negtayo ngayo idon arteli lightly ki dukan agite ki thain sausong per jongi thain maulenu sinong jong bernan ngari don ki dukan ki ba pli men Snem Snem ki la pli men ta te ki dukan ki la khan terhadap pli sure ingatharai ki mla adir
Kim la dia la ni kim nam kum no ban penya ika business kila do kila do na dong sedong mesti kila kantalano kam don dukan shu te kum juru kan nuka kam ka bamangi ile kalong ka besuk ban sedang dan rai ban yaine kalong ka bae kecing long Lyngdoh kalong kum ju kecing long kami long pa kalong kum ju kecing bat ye kanuka kam ka ba pitrai kalong kum ju kanuka ka career ka ba Blei IAP ne ka vocation ka ba Blei IAP kalong kum ju ka supha bansa Henry ban yaine kalong ka be Henry nim ju deng ban du chinkerman ni dei ban ya chakmat pidai ban long steady pidai ban yen halaki jong ki kijan nabo pin session yaki breu ki bam menta pia bam jalang na jo ka pliang na ka jo ka pliang pia bam jalang la shai kita ki jo ki breu ki sa parsha yapi menta kasni ani pia dei jing mut ba hatim katto ka lesnam kine ki jo ki breu kinya parsha yapi nga shem Hapki parish ki baker ki ba mga ngalatray don ki breu ki ba para bayatray renkat ru ali ka bha wat ki Lyngdoh para Niam ru nyatray renkat don bon ki jinge teng ya kren mengi la shai te parish council la shai inya kren kumne mo inya batai kumne mo ya ki breu ta Dala poi como shai parish council. Utau we wa kren la ko we kalenti. Pipi kren la ko we kalenti. Unya kendu shuk sanor. Ka jingrai ka bangirai kam poi shuk shai ruhem. Te hagata karukom ni sham jinge hagaban yatrei lada pimyen hagi kijat la jong. Te pindu jingkermen piramani to betre lang bangau persya ali katu ka betre lang banga ka persya te ngaru ngan ino yimla de bangi balai nama dari ka kam jogi ka bamani ni don kam banya shakmat ban Shakri yo Blei ya ka baula pen county yani ni don kam de shisha banya shakmat te ko ba ong chisu hanin de don ke beri yo ke ba persya ya phi ke priang ya phi eno phenno Yai ba laga jong kalenti omdon kam ban kusai na ka benta kita ki ba persya yapi ba ki bam pediang yapi napa ke jingker ko jong pi kan yai ba pi kalom sare ba kita ki bri ki ba persya yapi kan yai ba pi kalom tunar ba pi kan ya ru te pi rabe yang kata ka ba ma pi ai kayan wan bian shapi sa shisien ba kata kale jing om jong jisu Ujisu lele ola kren khor bha hagani ka gospel jong u Matthews ka lenong ka shipong ka khot ka khatsao Jisu lana kim priang ya phi minong le ka ta changka ba kan thersen don yo pom na ki jat jompi ngala phi aga kher ka siu Blei kam le chem ni ka Sodom bat Gomorrah banya ka ta ka sno deng la smo khor ba phi Don go ke parish ka ba mga ngalalay bantrain but kata ka sinong ka ba isher kau ha ka sinong ka ba he hanray ka bang jugi po ka bang jugi pin ka ba ni so tao kata ka sinong ki para banyak para Kristan jongi ruki don then alat ka keren kai baru ka tekis ka we po ngam babu ka ka jaka ko ngam jugi bakan po je Hati meki jaka de don kita chulik ngai deh ka bhu ka phien ba war badon tang khandia ru balai ka ni Shillong naman yu I baka ipho nam yu I baki long so enthusiastic and the jingam Kristan joking babu om yana padar kani ka Shillong la kan ter pum moi padar pareng la kan ter pum moi padar pareng kani ka Shillong no itu repito padar ngati ba nga Shillong ru yang itu reiki. Nama hari ni Shillong pada lakan ter pumpung way pada pada. Teng orang itu ngam junur lakan ter pumpung. Walau Jisu orang kan ter no ayo pumpung ngam apa kan ter ada mentang mana se Israel akan mau tak Shillong sakkan ter pada keren ngam agim
dan kalah ke bamut kena thai show Blei mo bahwa kibriu kena yok ke kalah ban jam baru Blei shu te para Kristan bagi ngahong yapi ka kam Lyngdoh ka bau Blei uci ke para Sakius yana baya bar kibri ki Lyngdoh ki badon ka leng saudong ka pertain kam dere ka kam jongi Henry ka kam ka jong Blei Kaba magi de shishan ni de ban pendep na ka benta ka buram ka jong. Habane pai shaka kam jong ki apostle ka lenong ka san ka de khot ka bakhat ar ter ka pen I hani bakum no ki kam phala ki chah ka por jong ki apostle. What about Jesus la kiu shabnang ka ne ka jingpure gong Born ke tak ke shen la ke kampala ba let ke apostle plan ke briu haka bo barro ke riu nge ke la kendo man la ke sni ban ya duailan bat ke pa jo Blei ke nang bon ke nang yeso bat ke ken hon jo ki ken thai bat ke shen ran ke ban nge hotrai kala nang rao hatu katna ba kal seiso ke chintrai jo ke apostle Bagi bapang kilawan rak haki lenti bagi pencia haki palong bagi siang lagi shelnya wat haki surah hakabau Petrus ula dei banyai lakum no kono bagi serniu jongukan syak hanore hanonaki bagi bad beling kilawan bantuy naki sinong saudong ke Jerusalem kila raat nanti ke bapang bagi basyong suit barro kilakoy Para Kristan bagi abang ipuli ki kam jom ki apostle kapen I hagi bau Blei utrai kam hagi taki ba mau lece uci sungdom syu ula kiu shabneng Henry ka kam ka bau lece ki magi kila pendek what hatu menta hagi kisni ya ke kam jom ki jingmaya ba ka kam jom ki jingpenen la pendek haga balang da kita ki Lyngdoh bat ki Niam ki bau Blei ulaci bangong yapi ki kampala ki dang ye cha hagi jingem jong ki bangai hagi jingem jong ki Lyngdoh ki Niam ki bangai hagi jingem jong pi ki riu pan varu ki bangai hadukat no ma pi pingai hagi por jong Petrus pentia hauselia bu hantu bayo ya du Petrus kuno yo tangka serniu jong kan syat hadiru kira yo jingkoi berkat hadukat kata ke jengek tangka serniu tapi tangka serniu kira ra ki jengpen jongki kira ra ki rumal jongki bapang tangwan kita Petrus ban pendai haki bapang bakin yo ya ke jingkoi para Kristan bagi kata ke jengek kabawan ban yar lengba kabalang lengba ke apostle lengba ki Lyngdoh bagi ki jong Blei Hari kesini como spiritual director bat komunong sharai mensiem laha kapari sau semper lani hani hapo mystical rose lani kiwe ki jangka ki bamanga ngale ngasyen ni kanigala ro ban mau nakipa jong Blei yaki bon ki pon yebalesi mangaru aga Shillong Lyngdoh ngalapen mong yapi pensno si yapi ban naru lesi ban shashkor yapi mlaban dua yapi ko mati kwa ban naru ban ai lut ya kata ka bang pi anut namar kapor namar ke jing bon kam namar jong ki pon ke ba don ha jing im jong ki jing Shakri joga tere shisha ke kapor ngapan mau yo don ke ba ngomong barong padar go ba dom riang tre duai ye o padar go sniu ani ulang popor kule kramwan lani don ki bong ni la pa mai terus kano machu mo te don bon kum kita lese lani ting nga kren ngong pentuai lam lu kram snap yana kumene weiru ong lai mot sama tatap ang so marui persan snap we te tentang juga por kwa ber snap lu mo te tentang to maklam snap long be padar snap
Tong wei ba snap pada tong panar bah. Te kasalam pomta ni lengat tibek ba don bon bek ti ba. Ibala snow mong snow thut hanne hantai. Engapan map sisa. Namar baka kam jong Blei kala krau hatu kata. Kam jong Blei kalong ka krau. Ni don kam le sisa pon ki jan manisha skor ya ke jikhot ke jong Blei. Nagadagadaw ni don kam ban duway nakabenta ki kon jongi bakin long Lyngdoh bakin long Niam bakin git kin pa lem yakakam ke jong Blei hagalagasla berte. Enero yo Jesus Christ. John P. Kalong Kabapdiang Hon, at Blei pa bedon bor baro. Ni terwa habi kejing kenya kejingaro kutrai, nagabenta kejing penklein ya kejing Shakri chongi, nang bayakatan kabamela ai hagi. Walang ilong ki bambe dor, men snow senay, ban pen poi shikaching chanay. Ni pa niya kani daw press utray jongi. Namar kata kutray ikarpat rik yami, balaw ju men sin men snow ha, ban pen koi chicken kitchen ay ke bagilo wanra, ban pen kantang yuki, shakamet bakas nam, jongu kon jong me, utray jongi. O Jesus Christ. O balang kom yagi ban pen menja, yagi ne kiching maya. Namar mo hi kami bara ai tino yu. Ola shem yau pu bara kama ai go yami. Ola tuai kar ko. Ola kichia badula ai ala kisen ran o om. To shem batobam nakani pi baro. Namar kani kalong kamet chonga. Yakaban ai ti. Nagabenta John P. Yabang, wala shemika kori barikawa ayo biyang yami, wala ayaka halakisen ran baruong, to shem batuti nakane pi baro. Namar kali kalong ka kori jogas nam jonga, jonga chutang batumai bat bam chukot, yakaban penmi nakabenta chongpi, ba nakabenta kibabon, nakabenta kachima bekipop, to let yakani ban kan mau yana.
jami to pente ke cintrawan kenya chong kabalang chong mi batu kubur yau jing kenya obar ke jing yap chong o ngi lamon ban pen yusuk yangi ban mehi do ai bamangi ke ba en sa de ka men ke snam chong kon chong mi ban ke ba en pen dap do men sim bo ko chong o ngen kalalong kaway kamet ba kaway kamen sim how grace Jing khu ke jing tang Lyngdoh jong i ke jing dap lai pulai Snem kum Lyngdoh kum abila khod ye ba i la trei ke di ka missionary but nang ai ye ka met ka phat ka ba koi ka ba khiat i nang dwai ka pam na ka ta ke jing thmu ba ha ka jong i to se ba ban ban scam ye ke jing ek ba ke jing i ye ka balang pilgrim ane asla protect Ringka tu Shakri jo me pa ba khu jing ye Pope Francis Victor Lyngdoh Archbishop jing i kaken hon ki bishop Lyngdoh baro ba yu pai baro ya ba mila penlong ujong ni terus ngau terus ngabi ke jing duai do kali ke ying kasap ya ka ba mila num ban ya num lang akhmat jong ni Daulem baru badahu kan logem i Blei pabdan bon Aki chingalon kaway barumen sim bakun Bayroi kaburam eka chingalon To Christ to kon lang brother Glenn John Blei Obagin noi ki pop di sang John Kaperche Sukma pi way pai way na nagasni ke ba shan pot ke jing kawai John kon lang brother To get right na gong shon hok na one ro ko ni John En great strong that the team become a same John Afghan secure. Nakabenta kaburong joka kerteng chon mi kutrai Ngalapen menta de kaching kaman ye kaching maya chon kaching Ban ken mau ya kaleng khos Snem balai polai Jon kaching kantang Lyngdoh yanga Nang bangan long ha kaching shisha Ya kata kabangalakta Hakarukom bamayan hakani kachingnya Dao grace so dry choni Barong argot kiling dong in sa IP kaching karko Try non rain God but Blei baron bol baron kanyar Lord John P. Ulkpa, Ulkon, Badumen Simbakon. Jole Sukyamas Kalawan.
Nagtao bodon uneu ayu. Boton nagtao bodon stol bastayu ha. So on no une menta anniversary to you. Happy anniversary to you. Happy anniversary to you, dear God. Happy anniversary to you. May God bless you. May God bless you. May God bless you, dear Father. May God bless you. Happy anniversary to you. Happy anniversary to you. Happy long life to you, dear Father. Happy long life to you. Babu Chal so abian. Babu ketik so abian. Babu hai. Babu Chal. Babu Chal. Babu, the guest is done. Don't regret it.